na tonge uji sora pan pen im ai cùng ya phi pan pen có chính băng trong phiวันนั้นตาเย็นตุรกีเซจิงปังจงมีบารอกคอนอุดันบทบาทบาอุลาชิชาอุลาชิชาบันเปรายาพีกูนองปบมันตาตงuji sora ban pen im ai cùng ya phi ban pen có chính băng trong phiวันนั้นตากาจิงai ai ya phiกับทางสักลักชิชาอุลักชิชาบันเปรya pi kita kya khat ban nisam insa kalan ba min kan ba uban shik kai jin kit nagi men sin jong iban kersyat yang ihala terbang ai bon dong uwe dong uwe uji suci Subhadallah Abajik jenjar jingim Kitab lu yang mensip Batin wa ulo banyara dan ashisha balayara ban aijing soyonokpa ubada jing khang jing kordir jing jenjar uban kren kaktir jing makai kaban jing hun jing jong kalakas nam ki pagbarong pansakha sukorga tak mau haba jing jenjar jing im kitab lu yang mensip batiwa ulo banyara kan unik don ashisha balayara haban kajing kun raja hakatem badung kajingnya unting ban pen shai kalen ti jonglan eng shep teng jing ma unten halayim nek sim jonga unpan Uji suci sukarda tanku Haba jing jenjar jing im kitab lu
ยามันซึมบาดเทวาอุโลสัตยามาพอเลวพาเองเป็นคนพาดัสนับโบราณเป็นเjob ke job hi utwala apply lo ja phi pimi ki breu ke batham hai ki bhai kop ke ko bor ka jo trai philo ki nong job om ke sha job philo ki nong job nang se mana bra bra ka jo lai phi ba bang se ma ta dua lang ne mine project so pen khya ya phi ko ba ne phi ki toi ba kolom balang nang phi mo so tan le jodi ke ji ki so tan min ka ba job ki kiren la ra na to ngin dua hai ko pen ai ko la dua in ai ka buram so lai ha ke betu ni lai Nyai ngo yang na bai bapa tu ibat neng lom mereka tu.